ngi shaniah tang kiwei ngi shaniah tang kiwei kedai ga bazia ga jim ga jonga bat ga jong phi ngi shaniah tang kiwei ngi shaniah tang kiwei ki prok bi singa ki babun pedang jonga jak phi ngi shaniah tang kiwei cái ta ga jing shaniah jing tang kiwei ga long ya ga jing tip na ga ktin ga jong blai ki babun pedang jonga jak phi ngi shaniah tang kiwei habangim sngotu habangim tip habangim lap ga khot na ga ktin ga jong blai habangi don program ngi shaniah tang kiwei ngi ap na ki ban yo ngi pan ro kata ga jinglong ga jonga bar ga jong phi ki prok ga jinga ngi de ban perkhat bah gini ngi de ban sngut hu bah gini ki prok ga jinga namar bun pedang jungi ngi shaniah tang kiwei na kata bun pedang junga phi ngi shai lam bakla kiei ki basniu ngi shai lam bakla kata ga hikai bakla hato balai ngim pule da lade ni ka ktin ga jong balai hato balai ngim pule ngim wat da lade ya ka ktin ga jong balai ngim shong ha chat discuss ban pule ni ka ktin jong balai ban wat ya ka ktin ga jong balai hato balai de hato ngim don por wat shaniah tang kiwei ki prok bi ga janga ka jing shaniah janga chu pitang kiwei kan saya lam mingai phi ke ke basniu ban ngin sakut tang kum ni kum mangilong ngai i ki babun mentang shaniah tang kiwei hoi don kam ban wat jingrap na ki perlok don kam ban mo ban wat jingrap la ngim sngot hu ye ki khot bible le ni la ngim sngot hu mo ye ka ktin jomblei hanre ki perlok bi jinga wat sakut tang ta kadai yang ngai phi dalade ban shong hakikat discuss ban pule ye ka ktin ga jomblei ban pule ye ka haga mobile phone sikanta aranta laganta ngidon ni ka porte ngidon por ke social media ban page igi funny video ban page igi video ki babon jaj bat ke jun ka bertheng ngidon por de anda la po ka ktin ga jong bele pan ye ka ban keren ka ktin jong bele ye ka ban habangi la po pat habangi don program ni shaniah hagiwe ni pan hagiwe ngamde pangapan reme phi hare ke ga bang kwa banong kalong hake ke ngi bon kam de haga mobile phone jungi sikata arganta te ngi pelut ka pot jungi hato balai ngi wat la de ne ka ktin ga job le hato balai ngi shong hakikat ujuskus nama ru jisu ula kular no ya ka ban pha yu mun semo kho jungu bangi ngin pediang yu mun semo kho jungu habangi pediang mun semo kho jungu ngin sa champagne ye ktin ga jong blei ngin sa sngot ho ye ktin ga jong blei dei tang mun sim ko ubala ban reveal ubala man pen pau ye ga bare jo ga ktin ga jong blei ubala man pen sngot ho ngai phi ye ga ni ktin ga jong blei ubala man pen champagne ngai phi ye ga ktin ga jong blei dei tang mun sim ko ubala man yalam ngai phi se ke ga ba shisha baling im shong te hakikat ujustres ban pule ban wat hidalade ban pule ka ktin ga joble ba ngin tip ya ga jing chisha ob ngin tip de ke we red ba dalade ngi tip ya ga jing chisha dalade ngi tip ya ga ktin ga joble dalade ngi wat shaniah ta ki we ki prok pisga wat shaniah ta ki we ngai i mentang shaniah ta ki we wat shaniah ta ki we yo le se pilap de ta gi ba hikai bakla kine lami pis ke ba phim skut ko pule de lade ga ktin ga jong bale pule de lade ga ktin ga jong bale pule do sedang do bakut ki perlok be jinga ku jimut ban pule ka na do sedang do bakut sedang man pule ka malag si perlok be jinga sedang man pule ya ka bale ngi hagini gi si kidon sibon na pengi khon kristan ki ba shai lam ke ki bombede ka ba ktin ga jong bale balai ni gi si ke ba aba ki briu ki wan hanga phi ki pen i tang shit khot bat ngi ngeng no tang shit khot bat ngi cha elam bakla no balai ni gi si ke ja kum ta hagi ba bon gi shnong gi thau ki ja kum ta
Kiberiu kishim tang shit khot. Kilak man shim na Old Testament nil na New Testament. But da kata kishit khot te. Ni shai elam makalano. Pikin mau nem usaitan upan shoy u juskus. Ura da kawai get khot. Wan ra da kawai get khot Bible. Na Matthews nong bakat nong basau. Hagajim shoy ke jong saitan u juskus. Jim shoy ke baar mo lasin upan shoy ke tu kliman. Ke jim shoy ke baar ke wan ra da ke tin ke jong play. Wan ra tang shit khot te. Tang i ke ban pengop u juskus. Tang i ke ban pen feel mo ya ka plan. Ke jong play nam ta jong a ban jong phi. Lada ujisu ko ngo mo unget ya kata ka ba usutan wan ra shit khot. Lada ujisu tip lut ya ke jing tho ngangai unsha elam bakla. Unsha elam bakla. Henry ujisu tip lut ya ke tien ujubab da ke tien. Laisin ujubab da ke tien ke jong play. Na kata ka dau. Wat shania tang kiwei ki prok bi ke jinga. Wat shania tang kiwei. Henry pule de lade tip lade ya ke tien ke jong play. Apa kecim persoy kiwan aga jim ke jenga sepi ka bangila man le persya. Apa gino hikai bakala kiwan aga jim ke jenga sepi bangi ngila man le persya. Ngila man ai ke jubab ke kine ke tin ke joblay ko mau jisu jubab. Apa ngidon program. Bangingin ngingin tip ngingin la man pede program. Balai ini kesi apa ngidai program apa ngidon hanu program tolong. Bagi oh tip nang nungan keren. Nang nungan keren, ngam tip nang nungan keren, daga engan keren. Daga nungit khot babil ngan pule. Ngan pa aki perlok jenga. Ken mau ki perlok bi jenga. Wat shenia tang ki perlok bi jombi. Chong delade ki jat duai om Jisu. Ke ego kubor ka ba mekwa enga bangan keren. Dan ke egit khot babil ke ba mekwa enga ban pule mo. Duai Ublay un pen pi pule ke ketin ke jong blay pule daladi wat daladi lada pidon ke ketin jong blay ki prog ke singa pin la mala ai nam ta ke borom ke jong blay andai lada pi sulap mit tang kiei ki jong ne ke berthai lada pi sulap mit da ki kata ta ha mobile phone ke jong pi ken mau kan no tam ke dai pi ban shong hakijat ban lap mit ban shong hakijat ujaskus. The check the Peit lade ki prok bija. Ya kani nga keren ni pi nga keren da jingroi ki prok bija. Ya kani nga keren ni pi nga keren da banga experience ni lade. Nga keren da banga experience ni lade. Nga sngot hu balada nga shania bai kiwei. Ngan salong bai tangkum ni. Nganom he nganom san ha jinglong mesim. Nga sngot hu lade kata. Bat nga shong hakijat ujaskus banga shong. Nga sngo ya presence ke jong blay. Bat umersim ko jong blay upen pau reveal. Upen sempang ya ketin ke jong blay. Abang sngot hu ilde hang ta ke nga sngot hu. Baka don kami baroh ban shong hakijat ujaskus. Om tang ban shania kiwei henry. Dalade ngin shong ujaskus dalade ngin wa. Dalade ngin tip ya ketin ke jong blay. Belum